Kong ngi i ba kane ka bym file ïa ka FIR kaba ar namar ka kyrteng kaba dang sah, phim pat dep ban file, phi lah ban batai lano phin file? Ka FIR mynta ka sngi ngin file. Mynta ka sngi. Hooid, hooid. Ma ngi dang shu dep ïoh ki report ha kine ki sngi ba la dep. Te ngi hap ban da peit sani bha namar ba ha ka sien mynnyngkong ngi la file tang 35 ngut. Te hadien ba ngi ïoh shithi na ka government bad ban pyni ba ki don kita ki 41 tylli kita ki nong kiba ïaleit sha wedding, te ngi hap ban pule bha ban sani bha namar ba ki leh biang ka inquiry sa shi round ban pynthikna hato ki dei sha ne em kita baroh 41 ngut. Hadien kata ngin sa file FIR mynta sngi. Katkum ka jingtip jong phi, katno ngut ki don baroh kiba phin da file ïa kane ka FIR? Ngan da pyndep shuh ka FIR shibit ngan sa pyntip phi. Okay. Kong ngi lah ne em ba ngin ïoh ïa ka kyrteng jong kita ki briew namar ba la sa ka press conference u Deputy Chief Minister u la mention u ong ba ïa ka kyrteng lah ban ïoh tang na i Deputy Commissioner. I katba ngi dang leh ïa kane ka, in katba, because hadien ba ngi file ka FIR ka investigation kan don. Te ïa shuwa ngan da file shuwa ka FIR ngin sa peit. Ha ka rukom peit ka jong phi, namar ngi sngewthuh phi la dep submit ïa ka report sha ka state government halor kane ka jinglap ïa kine ki briew ki leit sha. Kiei kiei sa kita ki jingpynkheiñ kiba phi lap? Again phi mynta sngi ngan nang file ka FIR kaba ar. Nga tharai kan bha hi ban ap ban file sha kane ka FIR ba ar khnang ba ngin ïoh baroh ki points kaba biang ba ïoh nga don points ba nga miss ba da na ka FIR mynta sngi da kan ym long. Te ngan sa pyndep ïa kita ki areas. Tam non problem. Ma'am, ka la don ka jingkynnoh, ka la don ka jingfail na district administration ban ai issue ïa kine ki pass namar tang san tylli ki kali ba apply katba ki briew ba ki ïoh leit tang 10 ngut. Ka don aïu ban ong halor kane? Kane kan dei kumno na ka liang jong ka district administration ka jingfail. Haba ki briew ki apply san ngut, ngi ai san ngut. Kata ruh ka long san tylli ki pass na ka bynta san tylli ki briew, san ngut ki briew, na bynta san tylli ki kali. Te lada ki briew ki leit palat ïa kata ka san ngut, palat ïa kata san tylli kali, kam mut ba ki mih tang na ka district jong ngi, hynrei ki mih na ka state jong ngi. Te kan ban kynnoh tang ïa ka district administration kam long kaba dei. Namar ba ka pass ki apply san, ngi ai san.